kwah ban pyntip ïa phi paidbah ba ka kam ka jong ngi dei tang ban pynlong, nga bthah ïa ngi ban pynlong ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Ngi ngim don ïa ka bor ban ai ïa ka rai lada yn shah ne ym shah ïa kane ka projek jong Star Cement ba kan urlong. Ka bor baroh ka shong ha ka Ministry of Environment Forest, kaba shong hapoh New Delhi. Ka kam ka jong ngi ka dei tang ban pynlong ïa kane ka jingïalang mynta ka sngi. Wardar Bah Shnong Lumshnong also is agreed to support this hearing. As we have seen so far, there's a lot of development has been approved so far. So from my side at this time, I support this hearing so that companies should extend their mining lease from 9 lakh TPA to 25 lakh TPA. Kumba ka Dorbar Shnong ïa da mynjur ïa kane ka hearing ïa Star Cement kaba na ka 9 metric ton sha ka 25 lak ton. Te nga ha kane ka por kumba da mynjur ïa ka dorbar nga da support ïa kane ka public hearing ïa mynne sngi. I kam ka executive committee leh ïa kyrchan ïa kane ka public hearing kaba man na ka 9 lak ton sha ka 25 lak ton. Dei na nga ïa ka jingkyrchan kaba pura bad kamjooh leh man full support na mynta ïa kane ka public hearing. Kane ka sngi da pyrshah i kane ka public hearing na bynta u tih ïa une u mushun wa 70 hektar. Te ba i ko na jngai na chnong, ha wan i chnong yong phi, ïoh ba i ïoh ka jingshitom. Hon bia nguid bad phi prai. Hon bad phi nguid ki phi prai. I na lei i kwah i sa tin ka pateng ba wan. Ka jingmyntoi ko ïoh phi mynta wan ryngkat ko ka jingtim ka mynried yong i. Da lei lei i um hun i pat ko ka mynried yong i ka pateng ba da wan. U chah chitom i kynmo wa mynta pynroi sula phi ka mariang. Phi la lyngkhuid ka mariang mynta ka sngi, shisien ka sngi ka mariang ka pynla lyngkhuid ïa phi. Da lei lei kyntien bad shispah nang shispah ka KSU kan dei pyrshah bad trot ngin ym aila. I kam ka seng, ne kam KSU Narpuh Circle, i em ka jingpyrshah jur ïa kane ka jingpynheh ka company, ïa kata ka 70 hektar. Kaei kata ka 70 hektar ka jingpynheh ïa ka. Ho kata ka chnong chnong ïoh kita ki agreement ïa ka, kita ki jingkut ïa ka pher. Tang hynrei ka jingktah ym toh ruh ka chnong chnong. Wat sha i shata leh ktah hi ka, nga toh chnong Nongkiang. Te wat sha i shata leh ktah hi ka, te kata ka jingpynlut ïa phi kata ka mariang kaba pynla lyngkhuid neked ong ki. Te man kaba ktah haduh katta katta, ham pyrkhat duh kat ka jingim yong i lane ka pateng yong i, pyrkhat ka pateng ko dang wan ki khon ki nat yong i, marin ka wi, ba ïoh ba i, ka jingktah ka lyer, ka jingktah ka mariang, ka jingktah na rong shitom. Heini, ka ïa kata ka Environmental Protection Act jong ka 1986 jong ka sorkar da leh ka ma. Katkam i kular ne katkam i te iwa da em aiñ ha te u da um pynkup sula biang da hadien wa da tih ïa u Mawryngkneng 70 hektar. I da leh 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 i lad i ïa kane ka jingpynheh expansion jong ka Star Cement ïa kata ka 70 hektar. Te shong phi paidbah ka Lumshnong, ka Lumshnong ka sangtuh i tip i u toh ka da kyrchan ko. Ïa kata tang hynrei i na ka liang KSU Narpuh Circle i em ha jingpyrshah u jur ini. Nga ïeng na ka bynta ka environmental namar ba nga sngewthuh nga shong ha syndah jong ka shnong Lumshnong, ka mine kaba ka pat pyntreikam ka Star Cement ka don ha syndah shnong jong ngi. Balei ba kam thoh ha kane ka banner ka jong ka ba ka don shatei sha area shnong jong ngi. Phi tip na shatei bad shane na ngi ngi ka la dep ban pynurlong ka la ïoh clearance. Sa tang na ngi na sep ngi na sha ka mon ka jong nga. Hynrei nga hangne nga ïeng ban pyrshah ïa kane ka plan jong ka Star Cement. Na bynta ka ktah ïa ka koit ka khiah, ïa ka bri ka khyndew ka jong ngi, kiba rep bad kiba riang, ki mrad ki mrang, balei ba ym don ka jingpynpaw. Phi kiba treh na bynta ban ïoh ka tulop kaba shilak bad ban pynlut da ki 10 lak, namar ba don ba khlieh ïa phi. Ngi hangtei phi kiba pynheh ka jingeh ka wan ha ki shnong ki thaw kiba marjan ki jong nga bad ki jong phi. Nga kyrmen skhem ba ka Meghalaya Pollution Control Board kaba ai ïa ka clearance phi lah ban ong ba ka ai namar 100% ki nongshong shnong ki support. Hynrei kynmaw ïa ngi kiba hajan pat phi dei ban pyrkhat lada phi pdiang phi pynlong ïa kane ka public hearing ha ka jingïadei bad kata ka environment. Namar ka ktah shisha ïa ki um ki wah kiba don ha shnong jong ngi, ki mrad ki mrang, ki khyllung, kiba dang heh dang san, wat ka jingsma utung haba ka por mynmiet kaba ngi thiah lang bad ki pollution jong kane ki cement plant kiba don sawdong. area ka jong ngi. Kine ki lai kot, wa bam lut, wa bam lut ki ïa ka shnong, ïa ki thaw ki yong i. Kam i ki jaitbynriew to ïeng i. Dum kar u ïoh u synshar ïa ka ri yong i, ïa ka shnong yong i waroh ha poh Meghalaya. Mem nongrim i u man ini to man i kam ki trei, kam ino ino ki bru u man i ha ka shnong ne ha ki thaw ki yong i. Sngewbha nga ïa kong wi u nongpynshah ïa ka shnong Umlong. Bun sien nga ïoh mynshuwa ju man ki yung ki sem ïa ngi, wa sap ïa ki tin, wa man ki kam ki yung, kata da man kam ki yung ki wa pho, ki bam ra do chi snem do hok liang David. Nga wi nga ïa pyrshah na bynta kane ka mining, 70 hektar wa ïeng ka da jan shnong i wa sdang ka ong ka ti ka. Nga ïa pyrshah to pyrshah ïa kane ka Star Cement. Nga da duh na shnong hi da wan o, ka wan phah da ka shnong hi wa u lai pyrshah ïa kane ka hearing ini, te ini ïeng pyrshah. Te ar ïoh ktien klam shibun ktien nga da pyrshah jur ïa kane. Kynmaw ka wi ka sngi lada jia wa une u pum pum u wan u ha kata ka mat wa toh nga u sa jia u buh ïa kane ka mask dei bynta ïa u la pho ïa phi. Te kynmaw wa ka sorkar leh u shim khia ko ïa ini wa toh ka shnong Lumshnong u bah khleh ko ïa ini. Wa u bah khleh ko hi ïa waroh ka wi ka Jaintia Hills. Te kyrmen leh waroh ki wa sñiaw leh toh phi sñiawthuh sñiawbha ïa ka chan ïa kane. Wa im eh lad ïa ka Star Cement wa u ïoh ko u leh li ha ka shnong yong i lane ha ka ri yong i. Naduh u snem ba ka Star Cement u la sdang ban wan ha Lumshnong, na ka snem 2001, 2002 ter ter. Ngi leh jingkylla ha ka liang jong ka shnong ka thaw, ha ka ïoh ka kot, ka roi ka par, bad ngi la ban long ka shnong Lumshnong. Ka sdang ban kylla na ka jinglong nongkyndong bad mynta ngi i ba ka la jan kylla long ka sor. Ïa kaba ka pyrthei baroh kawei ka la tip. Bad ngi lah ban ong ba ha ka ri India hi baroh kawei ka nam jong ka ka la bna. Te hooid ka jingdon jong Star Cement ka la kyntiew ïa ka roi ka par, ym tang ïa ki shnong Lumshnong, hynrei wat ïa ka elaka hi ruh ka ïoh bun, ki la ai bun ki jingmyntoi. Hooid, na ka liang jong Doloi ym lah ban don mynta ka sngi, hynrei ba phah ïa nga ba ngin kren na ka liang jong ka elaka. Na ka liang jong ka elaka ngi ïoh ban shong meeting, ban ïa pyrkhat halor jong kane ka public hearing, bad na ka liang jong ngi ai ka jingkyrshan kaba pura. Namar ba ngi i ïa ka jingtreikam jong ka Star Cement lyngba kine ki por ba. Hooid, ngi ai ka jingkyrshan, bad ngi ngeit ba ki bor ba halor ba dei peit, kita ki concerned authority, kin ïoh ban ai ka clearance na ka bynta ka Star Cement ban treikam halor kane ka limestone mining jong ka, ban pynmih na ka 9 lak sha 25 lak ton ha ki snem. Hooid, na ka liang jong ngi la ka ngi la kren sngewbha bha, bad ngi la buh ruh ka jing ki kyndon, bad na ka liang jong ka company, na ka liang jong Star Cement, bad hadien ba ka la dep ban pyntreikam ïa kane ka mines, ka hap ban pynbha pat lane ban thung pat ki dieng ki siej bad ban pynbha ïa ka mariang halor jong kane ka mining site jong ka. Te nga kyrpad ïa ka Ministry of Environmental and Forest ba kan ai ïa ka jingmynjur jong ka halor jong kane ka mines. Nga em u sngew ktah sha nga man u dang u support ïa Star Cement, nga support ïa ka. Bha i khih ne pynroi pynpor roi i pait na dong sha dong, haduh jingnang jingstad, haduh jingïoh jingkot, lane haduh i chnong i thaw ïoh suk pait. War em ju sa deni kam itai, kam itai bru chetai. Sa kmai pyrthai. I leh ïoh man i kam itai cha Delhi cha Bombay, u man ni ïoh thaw. Te khublei shibun ïa phi u ïoh phi ma. Te support lang phi te u jingkyrkhu phi. Kane ni khublei shibun nga support ïa Star Cement. Sngewbha, sngewbha, ïa ki paidbah, sngewbha. Mynta ka kyrpad ïa i Bah Samon Khñiaw, Secretary jong ka shnong Sohmynsaw. Baroh ïa klam hini por ki shi tylli ïa kyrshan ni ïa kane ka Star Cement. Ba une u snem da dep ïa pyrshah ei. Neibhah ïa ki, wa ym em ka jingïateh kaba biang. Hynrei ka ten hi, te em ka jingïateh wa biang wa kane ka company. Ka ngam te kane ka shnong waroh shi tylli lyngba ka dorbar shnong ki da pdiang ïa kane ka Star Cement u pynheh ïa kane ka 70 hektar. Te i leh am na shnong Rongsiang, nga u secretary shnong, i leh kyrshan ïa ka Star Cement. Tang khajiak ko aklam hini por, sir थोड़ा बात करेगा। मैं अभी सपोर्ट करेगा ये 70 हेक्टेयर star cement के लिए। लेकिन देखो, बस्ती का एग्रीमेंट हो गया सब, ये लोकल स्टाफ पैसा भी बढ़ा दिया है, लेकिन हम लोग लोकल स्टाफ में दूसरा मालूम है, खबर मालूम है, वो भी बड़ा करो। आपका माइक इतना बड़ा है, वो भी बड़ा करो, दूसरा लोकल स्टाफ। हम लोग रोंगसेंग में आपको सपोर्ट, पूरा सपोर्ट देगा। हाँ, तो और हम लोग बस्ती भी मदद करो। Te nga ni por ïa kan kibun. Te nga dini kan kecek, te kyrshan pura ïa Star Cement u ïa kane 70 hektar. Kat Kyllum Chnong wan pli ka ïeng ka ha ki kjat yong ki nongwei. Ha kane ka pura ïa kino kino kiwa chong ha ka bor. Sngewbha khang ham leh lad. Ba i toh ring chitam ko sa toh tang i kum long. Ka waroh kawi ka pyrthai. Waroh kawi ka state, waroh kawi ka district ka yong i u chem chitom i nei jingleh yong ka company. Kawi ka bynta ko klam de wache. Lada ka Khliehriat Civil Hospital pu em ko, ïa phi ki nongshong pynheh pynkyrai phi da ka Star Cement hapoh pud u sam ka bri Hynñiewtrep Hynñiewsaw yong i. Kawi ka jingkylli u buh shnong nongshong, wat da shu pynheh pynsan phi ïa kane Star Cement, khnang ïa kawi donhi ka i ka hewon kawi tang kawi ka college ko em hapoh Lumshnong katne. Khnang ïa shu iwi ïa phi ki nongshong. Ong phi ka Star Cement ko pyndap pynbiang ïa phi. Ong ïa sa iwi, em mo tang kawi ka ïung ko Star Cement da kit ko ïa ka pateng ïa ka mynret ïa kawi ka ïung naduh u pa haduh u ksu. Ngatei daw. Kynmaw kawi, em kam ïa mia pradoh prasnam ka Jisu ïa ka nurin. Da uwi u pradoh prasnam chai ïa ba ñu ha kiwi wan ki mynder. Ong ïa phi ka nongrim ïa ka Star, ïa nongrim ïa ka JSU ka ïeng ïa u pyrshah ïa ka Star Cement naduh uni ka sngi wa chirta ïa lam. Avi ka wa nga sngewsih ïa naduh nin haduh te kta ïa mynsiem ïa nga ïam ma to i bruh ïa i arem sngewthuh i i kan ka public hearing. Nga te di hea, nga te di hea. Tang wa man ïoh khon ïoh ksu nga. Chnu bo ki khon nga. Chong i hydros la, hydros u phlok. Ha? Nongkit ki nongbah ïa ka chnong yong i. Hada nga man klam atele. Na liang yong nga nga toh pyrchah ho. Tang wa nga o mi deni. Toh chibun jingklam beiñ yong nga. Tang hynrei i wa leh ïa jingsakhiat. I te toh wa chah klam beiñ. I wa leh ïa wan toh. Chisien sngi u Blai dang phang u phi. U Blai dang ai u phi ka bainong u khruh ha. Pyrkhat phi ki nongïalam yong ka jylla ka yong i. I ki wa dang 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 pro poi phi fine phi dang em u paralok wa ka sorkar ka fine ïa u 2 lak tyngka. Tang hynrei i nong siat doh siat mrad ïa phi fine ki tang company. Waroh u lum. Em em i pisa u lum ba bu ba kong de. Ïa u tum, ïa u leh hamdan. Nga ni wi toh na liang yong nga. Ham sio pher nga klam ha. Achu klam menu menu ate de wiar kyrpe ha. Ki ïa wiar kyrpe ha. Tang ai di ha ju sisa. Abi nga u ki company. Jingjar akhi. 9000, 8000 chi bnai. I company ka. Phi, i ka public hearing. Ma da jam ite, pynjynjar phi. Da ate le le chuluk cha pyrdi company. Anu ruti company phi to da khlo. Ïa phi kam da pynsurok. Ïa chwa tu dong, ata dong kro. Ha? Kino po te ka joliti. Nga uwi nongshong shnong, nga toh, nga ong nga ap pdiang ka public hearing haduh ban mih jawa, da eng nga khlem mane jingsakhiat. Shibun ki bru na pdiang i, ong i ap pdiang ka public hearing 2019. Tang hynrei man da pynban, man da klam i ong i da pdiang i noh. Hynrei shu pdiang phi nga ong phi, pyrsad shuwa, pyrkhat. A luti yong i khon yong phi, luti yong nga, amnu ka wi myntin stem malwi. Ho i company i, u surok u luti. I company i aru i ya. Tang hynrei em u wi u khynnah khynroo ong u. Lada ka wi ha pyrdi ksiar le, ara myntoi. Lada ka wi ha pyrdi ksiar le, ara myntoi. La ar yoi ka me mariang. Ar yoi ro ka lyer ka wa khuid, a lyer wa khuid wa sakhiat. Ïa tan lyer da kane ka lyer syrphuh tang wa shisien sngi man ki ïa ka kjut ka wa khlak khlak. Te na liang yong nga, nga ïa ïa ha pyrthei yong ka chnong, nga wi u khynnah khynroo, nga da lei lei aram pdiang ka public hearing. Harmon Mukim, Lumshnong. So this we conclude the public hearing for the project of Star Cement, that is about production enhancement from 9 LPA to 25 LPA. Based on the public hearings, a project report will be prepared by the Meghalaya State Pollution Control Board, which will be further sent to the central ministry. Thank you.